Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpat ipi ki nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Ki kertong jong kakam, ki bagenthop yo kakong Angela Rangan, na South Shillong kakong Wanpin Hun Carson Teo, na East Shillong, bat ubak kersoy bor perto, na North Shillong, menta kesengi ke arteri urumpang Hajar Artulai, kilaya lej bentep kerteng na kabenta ke jingejit nong mikmat syakaying dorbar thawan Hajar Artulai. Yakini ki laingut ki kertong lawan banyak senran lang da ki bahayang asem, lembat ki nong kersan jongki. Hakani ke juk kesengi kertong ke UDP na mauring keneng Dr. O.S. Jerwa, lalet bentep kerteng hak office jong u Deputy Commissioner jong ke East Khasi Hills, hak jing senran lang ki nong kersan jong u. 39% of our population is below the poverty line. Lai pokundai percent. Lai pokundai nak sispa ki long yeng. Brio ki don hapo ulan jok tak jing duk. Ti kum chu ha sau chelong ru. Kum kita ki badang ya sai ki badang hap ya sai ki don ki bun. But dei nak kata kadau kan ba ka jing yeng jongi ka long persa ya kani ka bam sap ka jing le bi an nang bangin la ban rat ding kong ya ka jing duk. Bat ban la ban wan lam ka roi ka par ka badon jing mut ya baro. Kong pin mut i nuah lot. Halor ke ILP pitip baka sorkar kala pass resolution kani sorkar ka barang sudap ndrai kampat ai jubab syu syaki paiba kampat batai sai la ja yu ke resolution katangi di masmutu kawai duk ka bangi di masmutu kalong ba ke ILP kadai ka central prerogative ne kin le no ti kata kadai ka ar ka bangi barok ki paiba ngi hap sai bat sakawai ru ngathrai ka bangi hapania persang ban puson menta kalong ba kadai ka jing sisa bangi hap baniada ya kirit pat barok kuai ka rihi ni hap baniada ya ka jinglong kerpang bat ru ya ki resources handrai menta ka jingkeli ka bangi hap bania tai hap padeng jongi hang ni ha jela kalong bahato ka ILP kan la sisa na em baniada yangi hato kim don shu na em sadaki wei dia ki an ki baniada kuman ai noksa ya ka jaka ka puta ka syap khndo kabadai ka wei ka bakong san bha ha ka bayadai bat ka to kom im ka jong bat ka ka identity ka bat yong ka jong ni don ka land transfer act ndeng ni tip sai ba ki don ki briu na po hi nang ni ki ba pen khen yak tu badi tat yang ni ti ngin hapu kita questions ni tip ru ba 76% of people in Meghalaya are landless. Kumno kalong kita bah nyo ko riu nakasispa ngimdan ka jaka ka puta ban rep ngimdan ka jaka puta ban tei we yin trap ru kabamut ba ngin hapan sedang pe ki kita baditat yang ni hang ni hapo bat sakawai ru kajingkeli kalong ba hato ka ILP kala na em ban te alakam bat ban khang ya ka jingwan yu roj ba ya ka jing tu klep yaki resources jongi de big capital ka bangamut ki company ki ba he hadu ba teng ki klon sundon ya ka sarkar penyat maki kita ki de ki questions ki bangi hapanya kelishwa batru habangi ong ka don ka jingdut pakata ka jing sadin hamdan ka roi ka pa tingi hap thauru hato ka ILP kan yarap yangi banyak chakmat ne kan don kum ka jing khanglat but habang na dab juba ikta jing kli ba min saya ongke Kabani ka tang. Doktor wan khap tang ka si phla man matai ka kunu ka kom ka jinglong thuman jong matai ka jing ya khun jong pi hang tai ko maru kanang kom si kam tam pihak pan ya khun persya ya jing amali Tu timah. Kalau sebut ya ki media ki bala ya wan mentaka sengi ko ngai bu try nombor nong thau ba la ini mingila mun pendak kini ka kam mentaka sengi ko ngilala ban file ki nomination ai kublai ki pat yang kersan ki perlok project lewan yang sengran lang ini mentaka sengi bu ban wan file ban ya sengran lang pendak kini ka kam ai kublai ru ya pi barok ki perlu nyele kini collection nang hardline mau nang konstituensi nimi tak kajing angnut banwara lam kata kajing kelah ka konstituensi magin wara ya kata ka jeng mentoy ka banyo bentalang habol ginong song snong ka hak konstituensi dese ya kajing sekri ka ba sitting am dia ulale kata ka song bet haka jinglong brio jongi ngidon la kajong jong kompersat ngidon la kajong jong krekam dese i tiba hi bisa lada kihun yang kata kajing sekri ya kajing terekam jong new sitting am le
beliau kena ajang ibu jeng kesan berlada kipat bah kim ihun so ingat kam bangi ngidon lagi jong kinong rem ngidon lagi jong kimat ni pedis masih kipat bah bagi ngat kam bah kipat bah kin bisa daki ibet ya kata jinglong tung ni balada setting balik kena ajang ibu lada kim ibet so ingat kam bah kipat bah kena ke jeng kesan ni mata kesin bagi nyok mapoi sakatong ni bah ka jeng kesan lah kipat bah bubun malang bagi ngat kam ru bah katin jongi mata kesin kalau ngabaklan bah nyadon untuk membasau sanut di supporters jongi Mahmat tam ki bala julong teng ki kandidat sapoka napoka khalai mau kena konsensi nyadon iba Krishna Kastati balai bala julet teng ya ka MDC ho Arja Katendai nyadon bani iba Ronald Karumno tu balong ki kandidat MDC balai Arja Katendai nyadon iba Norbert Marbo ibla mi banyalek ya ka ibla julet ya ka by election ho Arja Arpo nang ni nak khalai mau kena konsensi idon iba kan sai kharu ibla long tengi kandidat naka HKMDC ada kat Kendai idon bagi iba mukti ru ibla julong tengi kandidat ba ile ada kat lai bang yang bi sekemat banyele election ni borok kandidat idon bagi jing soskem hari kene ka kenhun jungi kumalong pi menah ilong ka kenhun ka baklan ba kinong yalam bakmat jungi ki bubun ki kandidat ki bla jule election bat ki padba ki bakasan ru ki dei ki ajing kerpu ba ki ai bia ka jing kerpu jing kedok jungi idon beha ke jeng kerman bat kata hi kakut ha ke jeng kesan jeng kipat ba nong sok snong jeng kursi blok wei bat ka bakut hi kolong bet la do try nong bu nong tau ibet ni tumut ngin yang poi sa katong kata hi kolong ka message ke bangi sok scam nomor ke yo ke tim ke baklan tak sia doktor ha kanu ka konspirasi ke don ni ka jing kedau la ne ka jing teni ya ka jing tuna jong sitting MNA kila bang batai kendiat kanu tuna bat balai ki pat ba ban phai khmat no si yupi nomor tuna palat sitting MNA ya kata ngong pi ne ong dum ne ya ka jing tuna ya ka jing biang jom li mla ban ai rai mangi te ka rai hi kan long ba jung pat ba hi ban rai kata pat ba ban besar kata kata ka besar kan mon hata ka buat jongki kin besar hi maki ka biang dum biang na ka jing kam chu kum nong besar ma un peti la ka jong kimat ngang peti la ka jong kimat lagi pat ba biang ya ke bangi yang not la da kimi hon ya ka e bu la le se ki pat ba ka dai kata ka jing ka jubab ya ka ha election kata hi kolong sunsar pat ba ni si om ban besar manga simet ki pat ba kin besar kata